Mynta ka sngi la ïoh myntoi ki ba leit shah hikai ban pyntbit ïa lade ha ki kam trei ïing lyngba ka North East of Professional Studies kaba ai hikai lai bnai ïa ki khun samla ha ki kam mistri. Bad mynta ka sngi la pynlong ïa ka program ha Community Hall Khliehriat ha ka jingïadon lang u Dr. Sanki Shangpung kum u chief guest. Ha kajuh ka por ki la ïasam ruh ki tiar sha ki shnong shah hikai kum ki machine otnar, bylcha, korni bad kiwei kiwei ki tiar kam shna ïing. Kumjuh ruh ha kaba ai jingïakren u Dr. Sanki Shangpung u la ïaroh ïa ki khun samla kiba la pyndep ïa kane ka training. Shuh shuh u la ong, ngim dei ban long ki nongwad kam, hynrei ngi dei ban long ki nongai kam lyngba ki jingtrei jong ngi kum kine ki kam. Ka khanglad, ban khanglad ki bar jylla ban ki wan hiar sha jylla jong ngi. U la ïaroh ruh ïa ka institute kaba wanrah kum kine ki jait training kylleng sha kylleng ki shnong. Ban ka por founder jong ka North East Institute of Professional Studies, ïa ki, ïa guest of honor, Ma Wemi Dkhar, u man ka u i paralok ba jan ba ka ar ni sna. Un klan sma ka ar sna ki mit. Haduh ne sngi ngam ju ong u sir, wa Ma Wemi. Te ngam ju ong u sir, ma dok ba ma Sanki. Te dok ba jingmian dok ïa nga Ma Wemi. Tang ne ki pynlong man ka SO yong kane ka MSSES Meghalaya. Jong kane ka ku. Ni khublei kyrpang ïa ki Ma Wemi, ba khamtam ïa ki klam ïa ki, ba kyrpang ïa ki por la i khublei shisien ïa i Sir Michael Thongni, i ktien jong ki. Phi long kum role model, na ka jong ngi lang ha kane ka por, ba nga sngewtynnat, ba nga sngewkmen, ba nga sngewthuh ïa ki ktien jong phi, bad ki jinglut jong phi, ban pynkylla na ka jingduh kam, sha jingïoh kam, ki khun samla khamtam ha kane ka thaiñ, bad kane ka jylla, bad ka jong ngi. Te khublei kyrpang na kane ka por ïa i Bah Lamshai, u man kam wi na ki nongem bynta mo, ha kane ka por, ha kane ka janmiet jong kane ka sngi. I khublei kyrpang na kane ka por ïa ki nonghikai, ki shim ki khlieh na ka bynta ïa ki jinghikai, ïa ki kam ki nongshah hikai, ïa ki trainees ha kane ka program. Te kyrpang kyrpang ha kane ka por, sngewthuh shim ïa ka bynta, i khublei ïa ki kam trainees, ka jingem jong phi ha kane ka sngi, pynman ko ïa kane ka program ko jop ha kane ka por. Te ngam kwah leh u kor shu kyntien, te i wa khublei phi lang baroh kam ki nongwan sha kane ka program. I u program man ko ka program ko sa jingkynmaw khamtam ïa phi ki trainees ki pyndep ïa ka program ha kane ka por. Te nga shi kyntien ngan tip ïa ka kane ka por kam u MDC ka phi nga nga jan khamtam nga pyntia nga to Dr. Sanki Shangpung u MDC jong ka Batalgadong bad u man u por kam u chairman jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council u MDC Jowai. Te ngam kwah batai shibun kyntien ïa kito ki kam. Te sngewkmen shibun u em kam kine ki program u ki khon khynroo jong i, tang u ïa katne ka jingkynduh kam kynduh jam, ko jong ka district ko jong ka jylla i man ko ka jingthei. Khamtam i kam nongkhmat bun sien i paidbah noh ha ki i. Namar sngewthuh i kam nongkhmat nga MDC 10,000 ngut ngi i ka tang spah nga 10 ngut ka sa sdang. Te bun shu kynduh ani ju u pyn hai kynnoh u pyn nongkhmat. Ka sorkar Meghalaya ka report sha ka mih ka 3,000 ne 2,000 tam. Lehse kata to ïa man ka average. Te duh ini ani tam 200 tam. Ka shu ïa u kre kam ka sorkar ni kam nongkhmat. Te nga bun sien i kam nongkhmat ju ong ha ïa ki paralok ïa ki konstituensi jong nga wa ham man de kam nongkhmat. Ri man kam nongkhmat kam. Sngewkmen ïa u ha kane ka por. Te bun bha ki ministry jong i. Ki mih mynstep mynta. Ha kane ka por sdien i shna jong i ki jaw thung i dkhar Bengali, dkhar na Silchar, Assam, man ka shna jong i. Te sngewkmen ïa u ha kane wa te bun bha kine ki ministry ki thymme kam ki shna jong i, i man tam de. Thung ki ministry ki na ba jong ka jylla jong i. Bun sien nga ïoh khamtam na pat ïa ki social media ki sien bhalang bun sien ju ong ki beh dkhar beh dkhar to jylla Meghalaya. Te to ong i to i ong mai. Hynrei lada ma dkhar i ruh jong sdang. Lada ma dkhar i ruh hap hap jong i trep. Ma ma sa ïoh. Ma ki khon khynroo jong ka Ri Jaiñtia ka Ri Khasi ruh ong i bun sien ju ong i shim ïa ki kam. Wa sngap po i. Te ka ki dkhar ki mem sa po ki dkhar ki po. Te ka daw sa ko ïoh wa ni bun phi ïoh phi ki trainees ki pyndep. Ba kun sngewthuh wa ka nukru kam man ka kam wa ïa pyndap ïa ki sem ki mai phi. Kat Tang man katni nga ïoh ba i ki briew Pnar te bun bha ki seng kam ka jong. Naduh ta la shu mistri sa ïoh ba bun bynta. Te ha kane ka por shu dang ïoh bun shu ki dkhar to ta. Mynta ki katni ni mistri ki seng kiai ni dkhar shu dang pynai wan ni. Nang tong be. Te to ka wi ki jingkyrkhu i. Nang kam ILP, nang kam te ka aiñ u khang i dkhar. Te phi kam ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, shim ki khlieh, naduh Asnyuk, haduh Irong Iti, haduh Sur Iti, haduh Shnong Hasdam, dkhar plan wan ki. Kata to, ka wi kwah u pynthikna phi, kam wi da ka khmat, wi nga ïoh ki ïa. Hynrei nga bun sien nga ïoh, kam ong ma ba mynta, ba mynta ïoh phi clear leh, pynlong hok ïa ki. Ma ile ong ngam te, dang ha shnong dem, em katto katne ki briew ki wan sha nga, MDC sngewbha 18 sub unit i, ma da jait ïa i, da ïam i, mynta 18 mynta leh dait 18. Pynïoh to kwah ka dait. Dang ïa ka kam ngi ju program, da mynta sngewbha da ngi leh, mynta dei ïa ki post, ki tyrnem, ki belsha, man ko sngewbha dait bro. Che sngewbha ka speaker mistri ngi sngewbha. Dait sha dait shu kap jong kam jong ki. Bun ba ki kyrkhu ki leh kam te. Ki leh training ting ting. Em leh sha ki thrang hok, em ki wa kwah leh kam pass sha te. Te pynam kam hok ki leh sap te leh ko blai i phi. Katto man man ki mistri, sha tu ta bun ki project, ki contract, ki building. Dang man kita kyrkhu i kam. Ïa ki man ki mistri mo, dang man i kam ki labour, man i kam ki helper, ki kam te ter ter. Te na ka liang nga ha kane ka por, kitbok kiaw phi kam ki mistri. Haba dei ki training jong phi, kam ïoh ïoh ka sorkar bun bun ma ki scheme du da i offer ko, ne ki ja loan ne ki ja subsidy i bun kam phi, ne ki kam hok phi. Sine sine da man phi ki wi ki mistri ko ku ha ka ïa offer. Teng teng, i kam ki khynnah skul, i kam ki private, i kam ki bepa, kwah ba i kyrkhu i man ngi sorkar. Hadien sngewthuh i wa lada man i, te i ki bor i. Te to por ha, ban i ba i kyrkhu sorkar. Kam ma ba mi le sila ki om tu ïoh 10,000 sila tu lok. Ha 10,000 man mlai. Phi ki business, lada phi ki u kreh i kam jong. Lada ka kreh jong phi bha biang ko. Lah ka kreh le. Ka jingkyrkhu man ko, i ka jingkyrshan jong phi. Nga bun sien ju ong mane ki tino wat nga ni le, ba di rem di sien nga ki sorkar. Tang lah ka dei ka ki liap. 10 tu kam sa i phi, 10 tu ki dukan. Phi ki liap sien phi. I wan 100 lo i phi sa ta sien. Te 100 kat nu. Ma kata ka ko jam du kam sa i phi. Jadi daw Ym boi pyrkhat de kam sorkar, ym boi pyrkhat de ki, pyrkhat ki jong phi, jong ki mesti ki kam la jong.